Jingpule na ka kitab u Isaya nong yathu lupa kalanong kabaar kadkod iway hadusan. Kajingyo ipaw jong u Isaya u kun u Amos, syapang ka Juda bat ka Jerusalem. Hakisngi hiban sawan, ulumba ka yeng utray, unsa yeng rensun, palat ya ki waypat ki lumba, bat ansa kintiw ya u kam hajrong, ban ya ki lom baroh. Hangta ki jait benriu kin siya tuit siya u. Bunba ki pait benriu kin sa wanda kabaong artan. Ya ngin ya litkiu siya ulumba jong utray. Siya kaying jong ublei u Jacob. Kanang ba undub hika yengi. Kumno ngin bat ngin ieid ha ki lenti jong u. Naba ansa penmi ya kaan na Zion. Bat utray unsa kren na Jerusalem. Unsa don bor halor ki jait benriu. But unsa bishar ya ki kam jong ki pait benriu. Kinikin sa syo par ya ki waitlam, but kin sa penkla rashi yala ki sum, kaway ka jait benriu, kan ba wachu ya kaway pan ka jait benriu, but an hikay syu banyali atma. Ko pait u Jacob ale ya ngin ya jait ha ka jingshay utray. Ka ktien jong utray. Kasam shispa arpoar kadkod iway hado kendai. Ngalas ngokmen haba ki ong yanga, ya ngin yalet sya ki yeng utray. Tiki kejat jonga ki yeng menta hakirdop jongpa, ko Jerusalem. Ko Jerusalem konongba balatay biang, ko kod batalilang kaway. Syaka ki jait benriu, ki letkiu, ki jait benriu utray. Kiwan aingu ya kakerteng utray Kumba labu an ya ki Israel. Hangta labu ki ket bishar ka jat siim udabed. Do duay bansuk ka Jerusalem. To kinsyam baha ki ieid yapha. To endon jingsuk hapo ki kynrad jongpa. Bat ka jingpahu pahay halor ki dulan jongpa. Namar kini ki henmen para bat ki lok jonga. Ngan ong ka jingsuk hapa, namar ka ying utray ublei jungi, ngan duay bat pan yaman baha. Ka gospel kat kum Matthew kalandong kapapra kat kot san hadu katway. Haba u Jisu ularung ha Kapernum, uway urangba shispa ulawan kirpat yu ko kynrad usyakri jonga uthia pang haying. La banki bat ushitom jur ngan lek ban penkot yu la jubab u Jisu kynrad ulapai ktien urangba shispa ngam long ubaben bamenwan rong hapo ka ying jonga syuai hukum bat usyakri jonga unsakon ngaru ngalong hapo la kirangba shipai bat ngadon ki shipai hapo jonga ngasyu hukum ya uwe ki bat ulaleng bat ya uway pan ale bat uwan. Bat nga hukum ya usyakri jonga le ya kane ban ule. U Jisu ula lengo haba uyos ngo ya kane bat ula ong ha kipat ba kibabot yu u. Nga yathu epi ngam paju syem kat kane ka jingaiei ha Israel. Taken mau bha bun kin yawan na ngi bat sep ngi bat kin yeshong khawai ha kahimap neng bat u Abraham u Isaac bat u Jacob. Ka gospel jong utray.